Tengah yang sang babi yang ye pisa isian ki parlo ki fans ki bayi support ye kene channel nakapor shakapor baru kumju le se dan na pleng jong pi ki bidang shui thma ye kene channel lani kene video ye pi kumju ngap teng sang ba ma desa subscribe ru ye kene channel kana ma pinjo ke bangawan ra hangni baru muta ka singi ye page shapang ka story jong kene ka drama ka bakarteng ka what's wrong with secretary Kim gen barang itu ip ga long ba kene ka story ga long ka baskotana shakan ha ka bay dai ban sngotu shapang ka jingye lenti jong to briu basham jingye ka jingim jingu batru neu aktor neu bakarteng lima usham jingye nadu bau dang red ken tang bau kwa pat ban ya thu briu la ne ban pen pau ya no wat kita ki briu ki ba u ye ru wat ki ba yang sam ru kwa ban pen pau mar balai ba kwa ban pen sosi ye ki wei gen ten re wat la ka taru buri hala de ma ki briu ki i bau keman ule men le ka jingim jingu tang ba bau don mar wei khuslai gen ya tong ini pe syakmat ka story jingu kolong kumno ken bat kumno kala ban I mean sim ru yangi tiga series kelas tang da bang ye i ba uniu aktor niu bakarteng uli ken ulalai syakata ka wei ka party tianda ba ula poi ta jaka ki babun kita ki thei sam lama ki da yap mat yu na mar ba ulong bahan sam baru ubiang ka kam ga jam ubiang ga skill nang taru ki tip bo de wa tristom te henrei agata ka por pod uli ule kum bam patiau kin ya ki kan thei ki ulalai syang pan ban marwei baru la syang perkhat hange te si phang hang ta pa lai i ba ka ta ka wei ga briu ma ka ba kerteng ga ranji la bandei ka nong tre jung u ne mano ki khal batai hang ne ma te hang ne pan maka kali syang bad u ken ka kwa ban ring sai la ne ban ong ban ai lain ken khanang ba un fel ka rem u pat patiau ben dan repan ban hang ne ru la kali ka pitim am shi ai ba ka secretary Kim kadan te makar ko ong kam tip te hang ta ken ba ka ong ba kam tip te mo uru ong to nginom ya kren shu phangi ki te henrei ke pat kani ka secretary Kim kani ka Kim pat ngai pi ba ka dei ka ba long ka personal assistant jung ma ko ong ka phareng amang ka khasiru ba ka dei ka nong yarap ka balong hasanda jung u ken ka ba pej ka kam office jung u ka ba pej ka riam ka ba jung u ka ba pej lut nagi babon kilian ken ha ka ba dei ka kam office jung u te kani ka Kim ma kari ka breu ka bale rid ru baru ka basmat basting ba baru usngau iet palat ya ka hadu kata-kata ken mar balai ka long ka tristom bat ka Kim ru ka long khanang kumta namar ba ka tip ba uli udai ubreu bakam dukhi khendiat lada dan jing tuna jing bakla lapan at bet kedur kadar jing namar balai ba upet bet ya kata ka jing long bandai ban janai kinu ikam ta kana kin ka Kim ru kala tip ya jing long jing ka sale baharu baru teng uni uli am ulong ba komik kin uni ubreu teng udah kalau te la deru ong ba secretary Kim ma usyek kali ka ong ba pi kumno yang ama ngalong ba babriu ma ka skill ru ngabiang nang ta kerenjeng ru ngabiang ka ksa ru ngabiang nang taru spa ngatreistom dia to dang don senrang am kum manga ne po pertei tiga Kim gelas ngothu ba ula khlew yele ka ong pi sahab pi biang ba pila tamlut na barok ge jet briu hang ne pertei temur ong te takarau nga sakli khanang den te hang ne ka Kim ru kala syurkhi kin ong ba habban penhun bet uni briu mo ulong kum khana ken namar balai ba u khlew gen te kum ba ding to ne singi pat li ba kata ka company jong li kala pelong ya kata ka meeting khanang ban khot ya kita ginong bay pisa bar kita ki han me perkhat kumno ban penyar ne pen he shushu ya ta company te andala dap kata ka meeting jung ki pat li ba uli bat ka Kim gila yale sya kata ka we ka party ban ya keren la ne ban ya moja rumah bat kita ki han gen te ki don ru ki bay kata ka jing ya lang jong uli bat ka Kim gida ya ro ya kata ka jing ya bit ma baki ya hab hala ki poi shijur re don ru ki babi shini ru ya kata namar balai ba ki ternat mo yoli namar bo ruspa bhabriu nang ta ubiang ga skill jingu baru dei briu batristom te spang tali I bauli ula ya keren bar kita ki briu ban ya perkhat jam te kata ka por ka Kim ga khamdon gen te hendrai sipang pan dah bola dab ban ya keren bar kita ki han te hang ta merwai mo ula yeng hang ta khamat jong ta kayet baru ula perkhat ba ulong kumno ken namar ba uli kumba ong ma ju perkhat than sipang ki kenthei ma ukiar na ki kenthei namar smokwa ban ya long perlok ne ban ya jan batki baru perkhat bet tang yel dei hi namar ba usngau bhabriu usngau ruspa usngau biang ngata kanat ka phat usngau kwai usngau khia long bet ubriu ba perkhat bet tang yel de te tianda ba ki briu ki I kata am ki komik baru ki shrai ru ita jing long jingu hnrei pan marwai ma usngau long ukban gen habau yo ban le omta te sipang ru anda ba ka Kim kalawan ma ula kedi ka ma ong kumno ka kadur kadar jang ka biang am kamda khlein ba am ta singi ane kamda phus ab umta ula keli ki ma hadu ba makar ko ngau ngia ken te ka ong ba phi biang lut barok shirnjeng nadu khli edu kejat te anda ba kala ong umta am ula kaman gen mu uru
Ti andah bala dep kata ka parti jengki andah bala lek phai pat ti hang ni ka kim gala ong holi ba ka haban sengek no ban trai kum kata ka personal assistant jeng ma kum kata ka secretary ken ban pej kata ka office jeng u ti mu pat andah bolu sngau kata ula kali na ka egin ka daw ti maka pat ka ong bej ba ka dei ka daw ka ba ka kwa hi marwai ken ban daw hiru ban no amdei ka daw ban ka office ne ban no ndrei ka jing kwa jeng ka ban sngau lai luch phangar phang gen ti mu pat andah bakal ong kum ta ti ula sngau ling api sa bat ru ban kali than rum sngau kwa te andah bawa thia pat stengmen umla kan ban thia la shuling aw la shu pisau la shu perkhat ki tat hadu bada shai sandan te gomba step pali barang step li baka kim galalej ha ta ka bang man lej ban siulut ya ta ka lon ga bau kpa jang ka shim gen ki pormen shwa ten re shi phang hang tai ru li baka kol kala poi no li te ula pha eka bakan wan shaka jaka bu dan te makar wut galalej ti andal apoi hang tapat mu upat ula ong haka bakin yelek na siyeng jung u kin ban lej ban yabam ban yadi ma bat kita gi bahing jung u te makaru kala lej ti andal apoi hang tapat te hang ni ula keliken haka kim ong naka eka daw ma phi kwa te ban kwit na kan ka kam le ban ong ban mi ken kwa ban tip te maka kala ong biang ba don hiru ki daw ki ka dei bet ba ka kwa hi te ka kwa ban lej luj ma ting ban perkhat than si kam ki jam long ba kam lej luj ki man sim jang ka temu upat umnet ya kata ma baru ang ka pet lada pidon jing duna saong gen hanga ma baru mentau ang ba open kiu kerdan ya kana kata ka kerdan sekretaris kata kerdan direktor khanang ban penduna ken kata ka jing khia ka kam jongka baru ang haka ba un aye ka kali baru lada kata ka ram jongka kadang sak un pensiu mu lada ka kwa khit jan ka barem ru un ai mu bat ka ka ba ka kwa un penwiang lut mu gen te ha ba khadu ula ong hiru ka ong ba phin lap sei ku mu tau CEO ku manga ken haga bahabriu haga jemnot haga bas nguthu ya ka problem jeng kiwei badan ge jing itip lam no menta kiwei baru balak menirap ikiwei phidang yo CEO ni am haperthai ku manga ula kli biang gom taken jama karu kal ong bet nam yo hiren ngala ong ipi ma hadu kadur bahabriu nang ta ka jing bha jing subun den re hang ne ula kli ka te phinjai ne am hapo company jeng apat te kampat yo hi ban jubab te ki lewan no te ki bahing jung u ki le khot no yaki ban dai bam jano ken te hang ta ka ba kidang ye song ye bam yadi te hang ta ka kami paru kpa jong li ken kin le ong ba klade ka por mo ye uli ba ka kim ba kin ya tho shung kurim no ken ba kin poi no shka buram no ba iya hab ba ye ki arngon te ndai hang ne paru li ong are phi te mo shi perkhat eke ke ba manga ngam ju poi perkhat ken ba hang ne la sung thu ba uli kwa ken ban ya tho te ulakan tat yen ya kata ken te hadin anda ba ladap kata ka jing ye bam yadi te hang ne ka kami jong uli ka le shong kai bat ka kim ken gala kali ma balai mau ba uli ma kat kani kerta jung u ma ula biang kamai ka ji ki barok ula biang lut tang ba ban ye kran spang jing ye tho shung kuri mum tre te hoto kwa ban lok kum khadar ma kala shu kli kum ba kli kran kai ru kani ka kami ma namar ba ka koming i kani ka kami jong uli ru ki yabut ma shikmi shikun te kani bat ka kim kal ong ba la khandai snam gal ya trai bat uli ngai i ba jumban ba ban kran hi kan thai la ki kran e am ukiar bet i kum ba kwa te wat ya yangaru kadon ka por ba dakwa baban keren tang ba ngapat ngade kata ka sekretari teng haban le ki kam ki jam po office jing uti haban keren baru teng i bu komen ba udon bat ngatang ba pandong ban ye keren sip hang kata ka relationship kata ka i tu i kum bom kwa ken teng ta kata ka kami jong u 5 kelas ang masung thu tip ka jinglong ayu ba tau khun jang ka udon gen te anda lami nang ta pali ba u liu le keren bat ka kim la kli biang ka ong ningas ngau thai ban perkhat ma kum no phinmi na ka office janga nak ta company jingi long ba na kwa ban tip nei daw ken sei tai daw ibarit nei baheru khanang ban la ban pen beken henrei hang ne pat ka kim ka ong ba don daw ru ka de ka kam personal janga hi don daw ru ban ban ken te hang ta mu ru ong to le no hi te ren janga ta ka jing ya kran jang ka baruli te ka la ye kan du na bar ka te parlok jang ka te ka ta ka jing ya kan du parlok jang ka te ka le thu sun don ru ki ba ka kwa ban mi no na ka company jong di te ma ki ru ki ya ang lang no ken kumno ka kwa ban mi ma kat na ta company ka bahe ka biang ka kamai ka ji patru ka biang ma ta kam ka jam andre ma ka pat ka ang ba kare ka kam cement jong ka ma kam de ka daw ba ka don daw bano andre ba kare ka kam cement jong ka te andre yang ne pat kita ki porok jong ka ki ang ba la phi ne ban tre shu ka kam yo le se pi po ya tho no ba uli ken te ma karu ka shu ang ba ki ka ang ba pe utuli am udai briu ba perkhat ba tang ye la de syukran bet sepang kata ka jinglok hansom jungu ba udai ubriu bastan udai ubriu babiang kamai kaji baru udai ubriu bakot bakhia barkum ta terter
teu superkhat jela de superkhat hiru ikiwe khamtam lei kan thela ki kranam dapat tiau than hiru Ndrei yaka pot ukham patiau namar balai ba kadai kata ka personal assistant juga ma kata kanong irap hajan teu hap ban keren hi Ndrei ladam don jinga dei teu jumon hiru ban keren sipangki iki hiru bar ulang badu khi hiru kata kata kadau ka ong bagas ngaungia ken te makiru kilas ngapno anda ba kilas ngaumta ten Ndrei na kaliang jong uli pan ulari ekren no ho master park ken bolo kali ken master park ong bangalanga komno baka kim komot ban mi na company jengi te hakaba ngila penbiang dot ki iki baro kataru kadang ai dau ko ong ba ka kwa ban mi na ni company jengi tenre master park ul ong ba yo lese ma phila ai lut ye kita kijing don kam jong ka hot tang ba pek ken yo lese ka don ka jing kren la ne ka tin ka thli jong phi ka ba ka la pan bong mo ye ki breu te yo ba ka mong ye kata ken tenre yang ne uli ul perkhat ong ba ngam jukren siat kum jukren dam jukren ban pen po ye ka na le ba du kata kata ken te wat la kata ngam tip na kai ka dau tenre yang ne uli ul perkhat ong ba o peleng kadon kata ka por sisen bau ong ba karanji ka lakhot yu shi kata ka party ma ba kadon kata ka sngi ko badai ka sngi kha jong ka ma te hang tau la ai sentiu ke ni karanji te anda bau la ai sentiu karanji yo i ba ka kim kala sujau umman baru i kum ba ka yam gen te hang ta kim sngo thu ba yo le se ba ka kim ka bishni no ke ni kata ka jing ai sentiu jong u karanji namar bale ka bishni kala don jing mot ke ni u te hang ne ke nyula sedang men yok sai ong o peleng namar ba kadon jing sngaw yang ata kada ko sa bishni ke sayam ndrei mangapat ngamut ba kadai tang ke jing gedai pedeng ku CEO pat ke sekretari ndrei makapat kala penlong romantik penban te hang ne ke u lima ulah sedang men khlew ya de ong banga tengala dei sisiau tau briu bastad long ko mastermind ma lar kibri kiburi ike am ngatip lut bet sedang ben khlew biang ding lu perkhat bet tengir de ken te kata ka jing sngaw kham jung u ya kata ka ga ba mundur ba mo baka kim ke isi u de namar bakala don jing mut yu ba u ai sentiu ya karanji te ka domno te kata ka jing dom jong ka kam kwa syu ban tre po office jing u namar balada ka tre po office jing u te kam la syu ban pe ka dur kadar jing namar balai ba kala don kata ka jing sngaw mong gen ba u ai sentiu ya ka ranji te mo u la simbet kata kan kadau ka ba hakhli tam te kata jing sngaw long confident jing u te ulale ikendu no ken mbat ka kim ken pan yathu i te ki te hapok kali ru hang ne kat bau dang syong udang khalew hi meroi udang ong ba ada isyau tau bahan sam balong mastermind bat kumni kumtai te anda ba ka kim kala poi hang ta pan ikendu baru te mo uru ulai bai direct aka dau tau sentiu te jing temo jung ban ai sentiu ka kalong kumban siu kaliang ya kata ka ke bau ulale ya karanji ken umut ba ka kim kumba ong menema ba namar ba u ai sentiu ya karanji te umut ba ka kim ka sngosi lane kamong ken ya kata namar ba umju ai ken haka ten rei da ka ba ai manta pat long kumba siu kaliang ya kata ka ke ba ula ai ha karanji ken te anda ba ula ai tau sentiu ru haka kim te kala syu senria imat ba kata kamat ka phat jong ka kamla ban sha ken ya kata jing sama jong to sentiu te kumta kala lej bu no shidien ken te jing shar ngan yutu ephi ga long ba kata ka sngi ba u liu ai sentiu ha karanji ba ka kim ru ka don lang hang ta te anda ba kala yo sngaw yo ta jing sama jong to sentiu kamla ban sha namar ba ka don allergy ki sentiu te mo u pat ulamut dur ba ka kim ka sngosi ba u ai sentiu karanji ta ka dau ka sayam ka sa sendria ken ta ken usa ai sentiu no ya ka hang ne khanang ban siu kaliang kata tenrei ka dei ka jing pang ka baka kim ka don ken bakam la ban sha ki jing sma temu pat hang ne ru lei i bakal lang a kala pisa kala senria kala mi shabar de mut ba kala trei ka emotion ne ka jing sngaw baka sngaw khlo le ne ka sngaw i moi ka jing de jung u temu pat meroi u komen ya kata nrei pat na kaliang jung ka kim ka don ya ka jing pang bakam la ban sma ka jing sma jing sentiu ken yang ne anda bala syong kali ru teula kali kenya kau ong ba ka mo ka plan jong phi hedin kata ka jing mi jong phi na kata ka kam na ka company gen mo te maka ka ong ba kam pat plan e kam don hi re e ka ba ka perkhat hadin jong kata ken ndre ya ka ba manta ka kwa bet ban sulong lai luin te mo upat u ong ba kum no ma haba kibreu sisen ba kila perkhat ban mi ne kam jong ki kila don ka we pat ka plan ndre ku maka pat don plan e re shu ai dau te ndre maka pat ka ba khadu kala sngongia ka ong bet ba ka de ka kam ka ba simat ba perkhat hi la de baru ka kwa ban im mi ka jing im ko balai lun ba perkhat bet tang yala de hi baru kala thaj ban long sekri na ka banta jing kiwe ban long sekretari gen temo upat anda bolu asngau ya kata kala sanga kenyu baru anda bola thia statement umla syu ban thia ula payment haru bagi khmat jing kila saw baru la okli ken hala de ong ba kumno kata ka breu ko ong ba ba khandai snam bala tre kata company jingi ka ong bam don jing im ka kwa ban im yala ka jong ka jing im tip ka jing im ayu kata ka ba ka kwa ken ban im ru haba ka daur ka khlam ya thu
ulang la pisa kan baru la ong ba kumno ka ong ba kam kwa shu ban long secretary kam kwa shu ban long secretary hapo jang ta company te ulang ngok kan te kumba men step pan dah baru le jing trai te ule keren bar master pak le thu kan ya kata ka jing ong jong ka kim ma ba ka ong ba don jing im ha batrai hang ne company jing tang batip ba jing im bayu ba ka kwa ru shim no tip shu kan ban ong le ban batai te hang ne pot master pak ong ba pun sen ki kan thai kim ju ya thu sha kin ya kata ka problem jeng ki ma kum la ong ban pan banara ne ban pan tip ma ya kata ka jing e ka ba sha jeng ki te ka ba khadu hang ne pat u li mo la ong ba ngala kadi ka ka no sien tang ba ka ong bet ba ka dei ka kam simen jeng ka ba ka kwa hi te kum non le te ka ba khadu master pak ru ong ba te ha ba kam ya thu te ba ban hun kin ma ba lai ban shu kli per thau ki briu te hang ne ru master pak ong ba ngi thu man ta phila sta ban khu slai kin ya ka kim ya ka ai ba ka la le ka la kata ka ben sim jong thi ten rei uli per ong ba ngam khuslai re ta ka ai tang ba ngalango kin ka ai ka dau kin ba ka kwa ban mi na ka office trai kam jongi te ka ba khadu ang ne o master pau ong ba wanam khuslai shu phi wat no da ka wei kin wat no ki ba bun di bru ki ba kwa ban long secretary ki ba kwa kam kwa jam ka dona ka kurdu kam de wat no di ki wei kin te hang taru liu ong ka dei phi ma bani perkhat than ya gitaru janda bola mi na po office jingu loi i hang ne pa i ba ka kim galawan ra ya kata ka secretary thamai khram na ka jing tip jungu timu ur la kum dam ginya ka tangba dadam makna ru shu set bet namar bam kwa shu ban pen i kata ka dur ga ba ang ba ulong dukhi ma ti anda la poi kata ka por ban le interview ru te ula khat ya ka kim hi ba kan interview ya kata ka bri ko ba thamai bat ka kerteng jong kar ka dei ka ji a kan ti kat ba ki kli jing kli ru ka ji a ka biang gen kata ka jing a jawab jong ka ma ti hangta ken la thung kam no ya ka ji a ba kan long kum ka secretary te hang ne pat u lima ula ong haka kim gen bakan sa no satang sibana gen hane po company jengki ong bakan hikai gen ya ki kita ki kam ki baka sait le ha u gen po office jengki khanang ba kan tip gen kumno ban le gen te hang ne ru ka kim mo kala manjur kata ko ong tongan sa kumba sa sibana ye ban hikai gen ya ni gabriu khanang bakan tip gen nomor bara dam don be hikai kata kam ki briu ki barang thamai kim tip gen mo kumno ban le gen hadin jong ta te uli ula keren bat ka kim bar ula kali ba hadin ka jing i jong phi ma ya kata ka kam te phin im no da jing im ka ba kham ha ma te ka jing im ayu kum kata mangaru nga kwa kin bentem te makaru kala ong ba pet nga matang ladan kum ba arp khundai snam te ngadan kam em ban yo briu te ladangan tresa ka ne ka company jong phi te shei nganang yo lat ban wat briu namar ka kam hang ni ru ka te palat te nga jonda ba uli asngau ya ka tau sngau dei hi ma ya jing ong jong ka Tehrin kumbala mit ulale syeng jongka bad ula keli hato la don mo utau briu bakala themu banyaya samla ne bad ong ban dating ma te maka pat ka ong pat don re ya ba mentah ba kam pat dayo lat te ban mi na ta jing trei ru ndrei nang ne kin shakhman kan sawat no kin namar lada kam wat no te kala bandiar ka por jongka ma namar lada kan dir por te hadin habun da kala teman manohi ban pet ya ka ma manohi ban tre ya ka ru kata kin ga problem ti anda ba uli uli asngau ya kani tiêu long haka te ba kum tala da phikwa e ban ya tho ban ya shongkha te toy shongkha na ban nga kin kham sup namar ban nga phin sup ban tre ban wat kam shawei ru bat ru phila tip am ya jing long jonga nang ta ubriu ru la sup kin ban lek wat namar ba udon be hang ne kin hajan jung ki kamot ba uli ukran yu kin janda ba ka kim kale asngau ikani kala shu ang lango kin namar kam ju asngau ba uli ujule kumta te kumta kala lek hajan jung u ban sama yo ba udi kiat ma tagadau kan usakren shulur hendrai anda bakal alej hajan kelas ma kaya sngau ba ukhlem di gen tingung bala syai uli kendu baru pak baru le thu ye ke ba ule keren ka kim ti anda ba upak ula tim ula surkhi bar ula ong hauli kajing ak et donot jempi mensyua ti i kemba phim ampatiaur ya ki girls ma ya ki kenthai gen tang ba mantapat le i ba ka kim kala ya alat ban peleng ai ke mesim jempi tagadau kan wat ju sorong gen hang ne upak ula ong hu te hang ne ru uli ula ong upak spek kai ho balada kan keli ka kim am kan tre be nga namar ba 4 judan ki briu ki pakan ta nga ka jing jenga te upak ro ong to ngi sia pek ki kata te gumbala shali i ba ka kim ka hikai ya ka jia kumno ban tre bat kada phu samrakhi remonyiru ka dur kadar jongka te anda ba uli lui i udah bisni udah ong kumno kala ban remon hato kam perkhat se ka ke banga ong menin bangala keli ya ka bakan ya tho no bat nga te din le i ru ba uli ulalej bandi sya bar upak bat hang ni upak la sneng yo li kin da ka bau ong ka bha ban nam pat ya tho direct bat ka kim namar ka don kam shwa ban ya tip la ne ban ya sngu thu shwa ya ka jing long jeng i wei pa i wei kin la ne i wei ma
baru ban khamla ban penjan syakata ka jingtei ya ka jingiet gen tianda ba uli ulai asngau ya kani ulas ngau dei e kumta ula shim ya karai ban le kumta gen hadin hang ta pat ma lai iba hakata ka office trai kam jongki lai iba ka kim kala wer ya kita ki paranong trai ban lek bam ban lek di lambat ka andala wai trai gen te barok kila ya manjur ban kila ya kemen e handrei haba uli pat ula poi kata ka jaka lai iba kim da trai bahaya ta kam i kumba ki enjoy ma ulas ang ban pan at gen bat kila ya tingru yu te kumta kila ya sngap jar te onda kila ya wai trai pat la janmin kumto kila ya lek gen syata syudukan ban ya bam gen te hang ta shphang lai i ru ba uli ula lek gen bat anda ba kila i u kila shifting bat ru kila la ngok gen kumno utip te ba kila syataru handrei uli u yu asngau por ba ki ya kren pa office gen namar ula poi kham kloi gen bat ula asngau ya ke ege ba kila kren ni kila pan khre te hang ni anda ba kila shong te le i ba ka kim kala shulong kum station bed bat kam lat keren hiru namar kalengok palat ba ka jinglong jung uli kala kala kan sande te hadin shifang hang ta uli ula ong ba kam bas ka ta ka jaka ma bekiawan te ong ban leit na showe te anda ba leit showe u i ba ki yadi ki yabam te isi na kan yaki wang i jing isi ma ka jing jersey kan ka yabam yadi te hadin udalang apisa ulas ngawia te kata jingleng a jung am ulami na bat ula bu na i ka kim shijeng gen paranda la poi hajan yang jongka ula ong haka PEM mentaga sengi ngala ban yalong perlok bano ban yakinong treru ngala iet bat mentaga sengi ru kadai ga sengi bangas ngolong romantik khendiat te hang ta hiru ula ong haka te nadu mentaga sengi ngan yaya samla na bat phi long kuman ong daga paring dating gin ma an wan bu par wan shaw hi manga ya phi na yeng banam khuslashu janda hawa ka kim kala ya sngaw ya kata ka jing ong jung u kala lengo bat kada ong phi te bali phimberu jaj briu ubaya ha bat nga ken janda hawa kala ong kumta ulak thang bat sngaw la shu ban karne yeru te hang ne kala ya thu u da ka ba ong ba ka jing long jung phi te li ka long ben tang ba phi perkhat bet tang yela de te yaki we phim ju perkhat phim la re ban kren don akor khamat ki we phim nang hiru ban buram ban pen ijing e ki we ru phim nang ban sngaw thu e jing e jung ki we ru phim danang phim nang e te phi phim don ra ki jing sngaw iman de hang ne uli ulas dang ban sat khandiat namar umpat ju sngaw kum kini ki jat ktian ne ki jat kentin ma nang no ru ki bakaren ha u ban hang ne ka kim ka ong ha u na kaliang jonga te nga kerman ba phin yo da ka we ge bru ka ba ya ha bat ki jing long jong phi nrei ba phin ong ba phin ya poi bat nga te kam ya hap ken amdei tang manga ru ba thut ya ta jinglong jong phi nrei phi ru la da phi ya don lang rangkat bat nga ba phi i ba ka jinglong jonga kam ya ha bat phi te phi ru phila ban thut ma te ga ta ken te hang ne ru ma kum phi ki parlok ki funds ki be i ni ma kata ka jinglong ma shubu la da ma don makna kata ka spa aphau kata kerlan ge ru la dam don akor hatu ka biang ne ampat ya kata ka jinglong bru ma se comment hi ha ka comment section ps ngau kum no Tiadin kakim kalali rung sipo yeng te kalalango kin kumno bau tau bos jang ka Ukraine ki kaba kam khmi lenti kin ban mi na suntor jungu henrei siphang ka message kala poi na uli bar ulong haka ba nga te ngam jumud dur ban yo sngaw ye kin tin na phi ban ong ba ngam ya hap re bat ka jinglong bat ka jingkwa ka dono jung phi te makaru kala ong hu kin mak reply message ba undai ban kala na kata ka jinglong ju namar ba ulong ubriu ba supulut por bet tang ban pe yet ban pej kata ka durhan som rajong baru ban yaro yalade i kumba udai ubriu baran ni kata ka jingpang jingduna ka jingmo perkha jingu bad hang taru kala ong hu ba ka sngaw lang apisa ka sngaw thakli kin ban tre kata ka company jingu par shu kala ong hauli ba udai ubriu ba omdan mono hiru ba kwa ban yadan lang bat ute kim sngaw tanat ki briu tang ba hakata ka kampan isu tre la ka tre kin temo uru hakaba khadu ulas sngaw thak ban reply te sngaw kumba ya shrut la ne ya brut ma kumba ya ainia te ula syong bet haka kumni hang ni ha perthayam don tang arngut ki briu ki bakren po yang aken kita ki dei mapi baru tahu men jenga nongkong re men jenga bat bar le mapi ken te makapat anda ba kala tip ikata kumta kala perkhat namar ka kham e kata ru kom kren jung u te bat kala lengo ru ke ka ba ka tahu men jung u ma ukren u balai udah mong ru te pat hang taru kala sedang ban sngaw kata malu mala namar ba kala sngaw khia kata ka jing ong jong li te kumba shting miet anda ba uli ula thia ula pho sneu ba yu i kata ka we ga bru ka balong kum ka sun la bandai ga terut ruma ka ba penting yu baru la shifting te kum taw la kan dit na te kum bala shai anda ba uli ula le shakata ka jing tre jungu ula kham long satlup bat ru kwa ban kren bru bat ula rung shapo ka office tre kam jung uru khlam da pet yano te hadin ka kim ka mod ban pen bet yu ta jungu tang ba uang haka ba kala lai lut na kata ka kam jung uma kam dei shu ban le jubor ya ka kam ko ba ka tre lada kam don mon gen namar mo uru sngotanat ban pelong marawi ki briu
long kumba ukren ya ke ba makai ya keren namar ba ka ang ba lada ka tre ha kata ka office jing usngau kumba kadon kata ka jing takhli de tema uru los nguthu gen ya kata ma ba u ong gen ya kala dam don mon de ba manum tre gen ma kare kata gen ti anda ba uli ula ong kumta te kala ngok tha gen ane makaru kala ngok thang ma bakala ngothu ba ula sedang masnasi gen ma uru namar ba ubri udan be jing ngau te lada ulong thurmur ne uli am tang ba udan hiru komen sim ba ong ba ngothu gen man ta jing kiwe ma kumba yo i hang ni te kumbala janmit la yo i ba ka kim kala le ban ya bam bar kita gilok jongka bat kini kilok jongka ki ang ba kelepan krek kata ka blinded jongka ban ya kendu bat uwe ubriu ban ya kren shphang kata ka relationship gen te hendrai ka kim kam tre gen ndai hedin ba kelepan bor eka te kum ta kala pedang la ka pedang be te hang ta shphang hiru lapoi kata ka nong abdukan baka ong ba kino ki ba pendap ya kata ka kot ma kadai kum ka kat gen badon ki jing keli gen te lada kila men pendap ken yo free ka bam gen te hang ta kile pendap hendrai kata ka kat pan bagi ya pendap am ka poi shauli gen badai ma uba pha le ya kata khanang ba untip ke ai ba ka kim ka kwa ha ka jing im jangka ke ai ka ba ka kwa ban yo gen ma kadai kata gen te anda ba uli la tip ya ka jing kwa jangka te kum ta mu ur la kwa kin ban ai ka ma ban pen kemen gen ya ka te kita ki jing kwa jangka ka long ba ka kwa ban le shangkai ban long ga bri go ba lai lut ban le bam special nang ta ka kwa teddy bear bat ka kwa ru ban don utau bri ubi ya ka te ya kita ki jing kwa jangka ma kumbalai i bauli ulale ke nadu kata ka shangkai ru ulale on ya ka nadu ha kata ka jing shangkali kai ru ma ula ai ya ka bat lu kala kemen anda ba kala kemen ma ur lu kemen lang te ki la yelek bam le er pangan ru bat hang ne mo ha kata ka por bakat bagi dang ya bam er te ulai ikin ba ka kriat te kum tau ula pen kup kata sabti jungu te anda ba ulale kum ta kala ngau iet ken kata ka jing le jungli bat hadin anda la lek phai yeng hang ne hapo kali kansan kawan kata ka jing shai ha ka kim ba ke ai ka ba uli ule am ka dei baro ba kata ka ba kala tho ken ha kata ka lis ba ka pendap ha kata ka kat de ba la yo ha kata ka dukan te hang ne uli bat la shurki sahu jai meroi mar balai ba ka ai ka ba ka kim ka kwa ula yo ken man le ha kata ka singi ken te ka kim ru kala ngau thu ba kata ka jingle jungu kadai be kum kata ka jingkwa jangka ba ka tho halis am te hang ne kala ngop thamula marwai kala ngolong bi ken ba ka enjoy ya ka ba uli ule ya ka ba ka kwa hi te harin anda ba ule bu ya ka kata ka yeng jangka te ulai sandan hakaru yo tok te diver namar ba ka kwa ma te makaru kala kemen hi anda ba kala yo ya kata ka jingkwa jangka tangba sakawai pat ka ba ka kwa kalong ba ka kwa ban nubriu ban smuthu baru ban iet kin ya ka ma ha ka jing im jangka lain kita ki jing sang ba perthai ma kita ki kembala yo i menne ndrei ka bakung san e kalong ba ka kwa ban don ubriu te ban smuthu ya ka baru ban iet kin ya ka te ya kene pat ka jing kwa jangka dang don kam ban pendem bat ngangen ru le se la ban deuli ma tharai ban ai ya ka kene tang ba tong ni page khmat ka story kalong kumno te ka sngi ru bakan le ya kendu baru to blinded jangka kala de gen janda ba kala le ya kendu badu kala i pan ban bau to briu i kum ba udon jing duna ken ule khle be te kum ta kala khuslai tang ban le kum no pat namar ba la de ban pen be te sha company pat le i bauli ula khuslai e namar ba ka kim kam don gen te den anda ba ula tip ba kala le sha kata blinded kum ta ula khre ban le shata te kata ka por ka kim kadang pen be yu tai jong to blinded namar kum ba ka de ga briu ka balam len pen be yu tai jong di te ka don ka men sim hakama ba lada yo i tok tai jong to blinded jangka ru kodor te don kaman penbej ten rei hakata ka por hiru ba uliu la poi bar lo i kata bar uda ka sur ba jam ula perta bat hangta ka kim kala kendin bat ru kala kham ngau le rangen te harin ulamai ya ka ken ba kala penbej tok tai jong to briu te maka pat kala kelih atau pi bisnis ma bangale ya kata ten rei mu pat uburi ya ka ba ong mp ngam bisnis re rei nga super khat ma namar ba ubriu ba phi kendu tang ka hisngi bila pen betai je mo sngo kumnor haba mangala khandai snem tang ba teng ngadang ailat e phi phin nam pun bun kam te na banta janga haba ka yo sngo kum tam ka sngo thu ba iman uli udan jing sngo ko ba kham jeliu hi ka tang ba ka sngap na ta kam kwa hiru ban thlia yu te ha ka sngi ka babut le i ba ka ji a bat ka kim ki le crunch phang tong dong tho ba kerteng morpheus ba pomnam ba baro arngot ki sngo tanat e ban pule ya ki kat ki ba tho tang ba kim pa ji i pa ya ka dur jungu Henry ha jing xiao tau nong tho udai hun tra jong uli balik sa shabar bat ka kerteng besisha jong udai hyang tangba ka kot padu ai kerteng morpheus te ha kata ka wi gesngi kata company jong ki kala pelong ya game bat ha kata ka game uli ru ulalek pekken bat anda ba uli ula ya i ba ka kim kala le jan bal tau player
bad ula kata ya kamen jangka temo pat ula bisni na bad ula mot ban pet nang ta kan ba kwa hiru ban pet shu kan ten reu bakla urna te kum ta ka kim kala sumarna yu bad kala I ka jingmong ha ka jat jingu bad kala lenga kan ke ai ka bala je yu kan tang ba ban kli yu ru ka skop thaj in namar ba uli ula khamlong satrup ma la kham dom ya ka ta ka daw kan kam kwa ban thliathan yu te sipang hang ta kat ba kadang I yu umar wei ma hanta sofa te ula yo thia baranda hama kala shong hajan jingu kala I bau yak sat ya jing pos ni bau yo I ben ya kata ka ksut kan la ne kata ka terut hadu bau da kendin te anda bau la kendin kala kali u ka ei ka bau le I kata jing pos ni tong bau klam ya thu pa te hang ta kat ba kidang ya kren ma ka fun kala poi na hyang ubade hunman jung udi kin ula call yu ban ya kundu te hamar bau li ula yo ya ka fun call kadur kadar jing u kala long satlup na bat haba ka kim ko I ya kata ma kadur jing u te kala perkhat ke merom mai ka ang mono bakol ji u na ka egin kadau ba ulong kumne te ulas ngosi ru te kat ba kadang yai merom mai hang ta kadang perkhat te hang ta hiru hyang ula kum pakhu ya ka bat kompatip hiru ba uni ubreu bade morfios bade nong tho ba kas ngotanat ban pule ki ko jingu te hang ta morfios ru ula te yoksai juti jongka bat haba ka I ba ule kumne kala phla ken ya ka jing ba jingu namar udai tang stranger la ban ong udai ru phla tang ba lele ba ya ka ba te ya ka juti jongka kan bad uni ubriu ru hangne kala perkhat ka ong ba iman ba uni ubriu am ukham bha ban yoli ken kelas lang ban ya compare yoli ba ta ubriu te kata ko igas ngi uli la le yat kai bat ka kim shi kata ka library ba kidang shudap tei te kata ka por kat ba kidang ya yat te kala lipna kata ka lait bat uli ulak ham shifting ken hanre ka kim pat kala ong ha ubam de ban shifting shin rang briu ru ma te ka jingting jing uli kala ban don ka daw ken kumba ushat je I kata jing pos ni jung uma dan resi phang kilaya shongkai hangta ban hangta ka kim kala pule da kata ka kon para bau liu le I ba ka pule kata ka kon u iskun e kenya ka hadu bau da ngau phing gin la de ma bar ru kadon kata ka jing ngau phu sep hala de ru long ba ban I ka ba ka phu kenya ba ka pule kon te kum tau la kamen maroi tang ba maka pat kam yo I kenya kata te kum la shai pat ka kim ma bar ka ji a kilaya kren da ka ba plan ban ang ba anda la pli pat ba ya kata ka library tekin khot na do morfius bon longest kata ka ski kin te maki ki layas ngobang kata ka jingmon te hadin ka kim kala lekin ban yathu hauli bat kampat yathu ire pat ya ka kerteng jong tau gas ki namar ba ka kim kampat kwa ban yathu kerteng jong tau briu namar ba ka kwa shwa ban le kandu badu khanang ban tip ba utre ne am la da utre te kamon ba kan yathu kerteng kin la da utre ban long tau gas ki te man toy ban yathu ya ka kerteng te kun ta kin te hang ta kat ba kidang ya kren ma te ka message kala point no hyang ba ukwa ban ya kren bar uli bar unwan shiko fizigu bat uni u hyang ukwa ban ya kren bar uni uli namar ba ukwa ban pan map iki ba menshua tang ba iman ba uli mpriang ya kata te hamar hang ta hi anda ba uli I kata ka message jong man jengu te ka dur kadar jengu kala kala kin la sau bar ula phali thit jingbam na wood ya ka kim khanang ba kan lek mi na shabar namar ba umkwa ba ka kim kan ithu le ne kan tip yon man jengu te maka ru kala lekin ti anda ba kala wan phai kle kandu bar uhyang hangne hanrei kampatip pat ba udai morfius ne men jongli bat hangne uhyang ru ulapan yo number jongka tang ba ka ai da utau number bom long shukin tehrin haba ka kim kala ai kata ka jingbam holi ban bam hanrei uli par upan ad uda ong bom sngo shu ban bam te haba ka kim kala sngo ya kata te ka sngo si gin kumno ba meniu ong ba kwa ban bam jingbam man tapat da ai kwa shu tang namar ba ula yakren ber kibriu tu udam no kwa bam de ke eking ba jama tenrei kam kwa hiru ban penthut yu te kala I na tahi te hadin anda haba ka kim kala lek phai shiyeng te kumta kala pha mail show morfius ba unwan shakata ka jingpli ya kala library jongki tang ba kam yo reply pade namar 4 page ya ka message te kumbala shai anda haba kala lek office uli ke I ba uta jung ulong phlap ma kodor sini stai te kala pan bed paranda haba ka pan bed uklong snam jong uli ulatit bed phluk phlak sini stai ken bad ula khampus ebru malu malama te haba uli asngau ya kata ka jingtit uklong snam jingu te ula kalikin hala de balei bok tit uklong snam jingu hato don jing pangklong snam ma tenrei sipang long ba iman ba kadon ga jing fail thara ye kong ma ye kong kim ken te kuma sting singi pali I ba ka kemi jonguli kalawan shi office jingu ban wer ken yu shiying ban ya bam jalang bero shiying ken bat ka kwa hiru ba onya sukna baru tahun man jingu ye ke bala jah breng jongki tenrei uli tre ken snokwa ma ban ya kren ki bala dab tang ba ka kemi jingu ko basalak ki I da kata pala jongka ken khanang ba anda ba kala I kata pala pisa jongka
te khanang ba uli dej ai ken ya kata pala si yeng ken te kum ta uli ru hab dej ai te hak ta por kat ba kidang ibam jadi lai i ba uli khlam kren e usngap jarbet te hang ta makiru kides ngosi tang ba kimla manong e namar balai ba amla hi ban pen bor mo ada kim ya kwa ban ya kren te hadin anda ba kilai de ban bam uyang ulai kren beruli ban ya sukno e ke balaja ba uyang ru ulai thu ken hauli mo ong ba nadu nambar ri ulawan khrang sha pasha ri jong ki mas pok korea long ban yo ken man pen mam yu dan na u nak yaki ki barok ki ba kilaja hi permanshwa ten ri uli priang ya kata sngola ru ban mam yu ton man jeng u te ba uli priang ya kata ka jing pen mam jong hyang te hyang ru kata ka jing dam mo lokum sho yu para jeng u par kita ki ki paru ki i baru ki les ngosi palat tang ba hang ni ngim patip balai ba kini ki sipara ki asniu ken ri tong in je page shakmat ma ban tip your story ke bala penlong yaki bakin ya isi iwe te hedin uli sngola ban shong hing kumta la mi shi yeng jong ka kim bat anda ba kale i ba ula mong kumta kala penrung yu spo yeng jong ka tang ba ka yeng jong ka pat kalang ka pra bat ru ka ba khoru kharam ma kam da bet ita ka yeng jong ka te ka kwa man pen bet shwa namar ba ka tip ba lada uli yu i ba kalong kenrum kenram am usak nyom ya ka namar ba kalong ka balesi namar ba uli ude briu balong adakar ba balong bajanai kamba ang ma menikin te hadin anda kala ada benlum kita ki janji nam jengka ke te kumta kala sumar yu bat ru ulas ngotana baka pikir kin yu ma usko iet kin ta ka jingle ba jangka te kala kali yu balai bomong tang bau klam yu thu pat haka te hadin kam tre shu kin kumta kala set magi no yu ban bam gen anda bala ada ban bam te ulami no ni yang jangka bat hang ni ru ulai ro ya ta ka jing tibet jangka ban set bat kadai ru kesen ke barangkong ba uli ya ro ya ka baru kelas ngau kemen hadu kata-kata tema uru anda ba uli iba ka kemen kumta ulas dang ban kemen langgen te sipang anda ba kapara ka kim kalawan phai si yeng ma bat krai iba don kita ki bol artali hamiet te la kliken ene kapara jengka mano ba bala wande ka yeng jengka te ba khadu ka kim ru kale thu ka ong ba wanuli ba ka haban sumar ba usitam ma dan ga jing ya khrut sine stai tharai te gumta ga haban sumar yu te hangni ru ka para jangka ka ong ba kamdei ma ya ka ba kan penjajan than baduli namar ba uli udan la ga jong ka ran ken ude bru baru spa ubadan hakabor pi ma kumangi pat ki baduk ki ba rangli kumni tem ya habdor ban ya penyadai ba tau bru ken te anda ba ka kim kale sngo ya kene kala kham sngo si baru ka sngo dei ru ya kata ka jing ong jong kata ka para jangka te kumbala sai lai i ba uli ula lai shau ya kim na ying baru lawan ra jing bam sundan ya ka kadai jing bam step ken wadanda bala poi si jing trei ru lai i ba uli bat ka kim ki lai ya lang baru khamlong jai baru anda ba ula kren hek tinong trei ru ula kren ka buram te ki lai lang ngo ken ba uli ula kham kala te si sha uli ula kham kala hi daga ba usha sneng ka kim bala i ru ba nadu kata ka por i gumba kata ka jing snau jong uli ma iya kata ka kong kim ken kala sedang kin banang san ken baru ula kham tip ru ban sumar kata ka jing long jung ukum no ban long le don akor ken ya khmat jung ka khanang ba kan syam sngo bha ken namar ka ke ba ka sneng i uru kalong ka badai ma kadai ka jing sha kata ma te hang ta si phang hiru lei i ba ka kim kala sha khot ban le shabar badan ubriu ba kwa ban ye kandu bat ka bat anda ba kala i ba udai morpheus bat kala shule men le yu ba kam tip ba udai mu u teu ta morpheus rei hang neu sa ya thu ken ka ba udai mu u ta morpheus te kumta kala kendit bet thret bat kala pan map ya kata ka jinglong dukhi jong ka ma ka jinglong bam jinglong khlam akor ma kam na khin bru bhai u akapor ba kam patip ikerting jong u te hadin kila ya shongkai ban ya kren ya kata ka kam ban ong ba unlong utau gas ma kata ka sngi ban pli ka library te mu uru ulong account sa prakhat bha ban hang ne kala aido number phone ba dang trei kam gen khanang ban yo ban ya kren badu namar sisen ka aido tong number bom ler ma da pikan mau iya ka ba mantapat ka aido tau badai gen khanang ban yo ban penbe ki kam gi jam te gumba janmet pat lai i ba upak ulai kren beruli te upak ulong uli ba uli unde ban kelina wut ya ka kim namar balada pen slam te yo ka kim gen ya no ken yu namar kumba ka kim ka ong ba kala kwa abriu ma namar ba karta jang karu kala he te hangta uli ru la sngodei kata kumta ula rai ban le kumta te hadin uli ula khat ya kim ban ya thu haka ba kumbala shai kandei ban pelai por ban lej bam jamin no bat u ken hara ga restoran namar ba kwa ban ong e ru yaka te makaru daga jingkeman kala pediang kala tre kata ban kumbala shai kala le ye wut ban thiet ga jan thamai ken ban yo ban pen itanat mo yelde ban le ba briu ken ban pen impress ken mo yo tau bos jangka te andala janmet pat uli ula ap yaka kata restoran ban makaru kala wan hi henrei hangta u yang
ula kol haka ken ba ukwa ban ya kendu bat ka ban ya keren khendiat ken siphang kata kam gajam nrei maka pat ka ong ba kadang lech restoran ban lech bam te ma ula kali ya ka ken hai kata restoran te maka ro kala ya thu te haka ka pol i ba uli udang ap ken ya ka bar ula prakhat ka jing keman ba manta ka sngi te unyo bet ban propose ne ban kali ken ya ka kim tangba uya i ba ka kim kam poishu te haka ka jing snga ulang au ong ma tongan mi na shabar ban lech bam er ma siphang arphang ten rei haka ka jing mi jung shabar ulai ipan ban ba kakim kadang yakren baru tahu hanman jung hyang ken baulai isendan ru bau hyang ai ka ya kata kot ka bau dang silap tho bat hang ni ka jing bitar kalatit yoli bat ulatan bet ya ka wut support stran ten re maka pat kala kali ken u balai bau le kum ta nak egin ka daw ten re uli per ong haka ba kamantai la daw yathu ru ya ka baru kam dei hiru maka ba kan tip de phang kata ka kam personal jeng tianda haba kala sngaw kumta te kala sngaw mongken baru maka pat kamot ba yo le se ba kai kata ka bakale lang ba sngaw mon gin no ten re ka kim hang ne kala ong hu ba ngamot ma ba da ka ba khot yo tau gas ma kon wan ha kata ka sngi ba play library jangi ba ude ru nang tho ba pau te kan ai ka buram ya phi ban pen kemen ya phi ban wan ra ka buram ya company tang ba pin pedang ya kata ten le kum no ten re ha kata ka por pot uli ong ha ka pan ban ba phi la le start hi malum mala tang ba phim tip ek ba phi le te maka pat anda ba kala sngaw ya kata kala sngaw mong adu kata baru kala mi sendan na kata jaka kata jing pat donot ken te anda la poi shi ying pala i ba uli ula kli yang ba ule khanang ne am ban yo ban phlop ya kata jing ya kendu jong u bat ka kim ken kamot ka jing ya kendu jong uli bat ka kim ken ndrei hyang pat umpat dayo hi ban jubam ndrei uli ula ong hi to ngan pet hadu kan no ba mela ban bathat ya ka jing ya de jong bat ka kim te hyang ru ula ong to sapet ya kata ten re ka jing sisa hyang tip ken mo bau tau para jing udon kata ka jing ya de ne kata ka jing ya jan ka don jing thmoi ru tang ba ka de be ka kam ngen kuma phi in du basdang tang ba ha kata ka jing bam yas thu jing mun te kata ka jing ya phrep sni we te ka mi na kata ka jing sniu gen te kumbala sai anda ha ba ka kim bela le shi jing trei te ka la yas ngau ya ka khubor ba uli ula sha ken yo morpheus ban wan long ku tau gas ban pli ka library jangki te kata ka jing ngau jangka kala ngau lengo ken namar ba kumba menin uli kata ka jing ya kendu jangki uong ba unam sha ken yo morpheus ban wan ma ban long ku tau nong pli kata ka library jangki ndre man ta ka sngi pan uong kumne pan uong bau sha ken te kala ngau lengo ken te hadin kala lek mi shi office jang te kala kali ken belai bau long kum ta shipang uong bau sha shipang bau uong sha shipang bau sha te kala ngau lengo ken belai bau long kum ta ken imat ba ka jing ngau jong ka kamot bau kwa bet ban pen kathang ya ka ken lang ba ka e ka ba ka kren kwa bet ban pen jaw ta te kala kata ken ten rei kam tip ka e ka jing mon jong di mat hang tai ru ka ong hu ba shipang ru phi ong ba phi kwa ban ya tho ban nga hadin pat phi ong ba phi kwa tang ban shulong dating ni to te ka ngau lengo ken belai bau mlong yai ne te kata ka tin ka bau kren te mo uru umpat ya thu ken ya ka e ka jing ngau jong la buri bet ki e ka ong masdang ma ba uli usim jing jinjar ba tang ba buri bet ken ya khamat jong bru ki i ba usarong ukumen ukhallawam tang ba hapo pat karon ka e ka ba buri ken tang ni pet khamat kolom no te anda ba ka kim gala dam gen yu ba u par ulang apisa ken namar ba bara shikata usngau komen ba ka don ma sanda jing u ka karamon garkhi te usngau lai loi ken henre anda ba kala long satrup am ban kren ru usngau that ken usngau ting hiru baru kamon hiru ban kren yu te usngau kumba sya set bendi ken kata ka jimut perkhat jing u te hadin anda bali i bakalong kum ta te ula leit pan map kin naka ba kata ka jing pan map jung uru ula kren da kata ka mensim go bakhia ba baru ula pan map ka kata ka donot ka ba ong bet ba ladu ka mensim jung ute ukwa pan map ba ki bara ki ba ula le ka jing jong ka umut de ban le khanang tang ba imat ba ka sujia hi te ban ba urum kwa hiru tang ba i kum ba ush pan mong ye ka bet ka por te anda ba ka le sngo ya kata kala dungak ken ka namar balai ba kam ju yo sngo mono ba uli uju pan map ken ka te kata ka sngi ka sngi banang kong ba open map hi te da ka donot jung u te kum ta kala lengo ken te hadin ka jing pan map jung u pat lai i ba kilas dang ken manja trai kam lang baru kila ya kemen lang kata ka por te de namar ba kila ya sup te kata ka jing trai kam jung kiru kala ya sup ken baru kim ya sngotu hadu ba kada kem dum baru kala med ken te kat ba kidang ya trai hang ta kila ya competition yue te kala don kata ka jing ya sho jing ye baru ki klong snam jung ki kila ya tit baru kadon ga connection ken te kata ka por uli ulamot ban ong jing ong haka ula hajan jangka da ka ba umut ban ken pasio ken ten rei kan san kawan kata ka jing kan mau ken ba ushat phos new ya kata ka ba sniu ken ma ba yu i ya kita ki sut ki krei kita ba penting yu tu la kendit ken kata ka por baru la kum khnyat ken ya ka shuki jangka
te makaru kata ka jingdom ka ong u ba pet phi kum ni teng phile jan yanga tang ba hadin pat phi lale da ka ege bas niu bat pen mong nyanga te mu pat loi thu ka ong ba nga kum yo i ka ege bas niu ken ta ka daw nga kum kendit ken nga kum le kan ni ten rei ka kim pat kam nget kin jakata bat mu pat ong ba to ada phim nget rung le kum no tang ba ka wi ka sngin sa thu e phi ga jing shisha bat hang ni ru ka kim ga ong u ba ya ka bala shai te kam tre shu ban wan ban ayu te ban tre ken namar balai ba ule palat yaka kum bale iki marau le ne iki marat ken takarau kum sngau bang ken te mu uru unle kum no hi namar balai ba dei te bole khanang ma te kum bala janmet to ma shiteng met umot ong ba ula text ken ka ban panmam yaka ta jing de jing u tang ba maka pat ka ong le re ngala tip yaka jing dong jung pi ba philong kum tai te kum bala shai bala i shisha ba ka kim ka khlam wan gen shi ta jing tre bat ma uru watang ban than tai ru sngau nang gen bat kidon gibru gi bamot ban le e kataru sha gen namar bo kwa ben de ka kim gen te ka kim pat le ye ba shiteng sngi kala le ban shangkai maroi shi ka pak tang ba ka sngaulong maroi ba namar balai ba amdon parlok kita ki parlok jangkaru ka ba ka phone kidang ibun kam te kum ta ken ka sakut maroi te kum ba shiteng sngi pa le i ba morfios ulawan shi ka ka office jangki ban ya kren ban long kum to gas ken te kata jing ya kren pat uhap an le rung show tau CEO ba de ulikin ten rei kata jing ya kren jangki pat ka shulong khluj bet namar balai ba kim ya poi ra ban kren ya kam ki poi pan ban ka kren ya ka ek bala jia ka jing im jongki te anda ba uli ulas ngau thaj ban ya te ula mi na shabar baru ula sim shuti na kata ka office jingu ken baru ula le shi kata ka jaka ka ba ka kim ka don us ngau tanat ban don bat ka kim namar ba ka don bai ka jing su ka ba don bat ka ken te kum ta hang ne ula ya shongkai bat ka ken ten rei ka kim pat ka ong u ba ladau kwa ban ya yai bat ka ban ya enjoy bat ka udon kam man kongo ya ke ba maka ka ong temo uru ong ba toh ya ka ba man ta sngi ke ba ma pipi ong ngapen kongo bet ken tiana ne kin shakhmat ba ka kim kelas dang ru ban tes yu ma te ka ta hi khalmat ka kim ru ka layo ya ka ta lat ban ong u ba ma kum ba man ta sngi pin hapan pediang ya ke ba ong manga te man ta sngi pin hap ban lek bet ka boss ken udon kam shu ban shong kali private lane ban shong kali la jong ken temo uru la pediang ka ta onda la pa ya boss pat myo ban shong sit u hap ban snok ken na kita lai gen ti kata jing snok telai ros ngauling api sa tang ban le umno habban pen kongo namar balai ba ula kular gen ma ti hadin ka kim gala yalam yu sha kata ka dukan nang kendang padanda habal apoi hang tau las ngau ja khlia ba ya de ban ye i ma wa kita jing bam ru us ngau kan jing gen ban bam tip ka kile khoit nam kita ki bru tang ba hapan le hi hapan bam hi namar balai ula kular te ban kongo e ba ka kim gale ti hadin nang taru le i ba kala yalam yu sha kata ka jaka ban ong ban le khap ya kita de ber gen da ka baki stiu pista ki khap gen la da ki yo kumban long kumba ong ba ki le kai ma kumba kalong ka game gen ten rei u khlem yo ken wat ye te ue te di beru te kum ta makar kala ngau samut hiru ban ong ma ba ula ngau long perfect il de ula ngau long janai tang ba wat tang ye kini umla ken ban khap te hang ne ken u liru stang mas ngothu ba ma u ma la da ulang kono bat tebit ada ubiang ka spa apau kardan ka ike eru rei udang don hi ke jing dunama wat tang ye te de beru umla ban khap te ban yo te kamut ba mu uru udang don kita ke jing duna ki ba umla ban biang ken te kumbala sha ba le i ba anda ha ba ka kim kala le shikajing trei te kale shongkai berpak ban hangne upak ule thu ken ka ba u morfias ma bat uli ki desh para ken bar ka kerteng ba shisha jong morfias ule huyang ken te anda ba kala ngau ye ken yam te kala mudur ken bar kala perkhat ka ang ba pleng ma yo le se don ke jing jia pleng jong kini ki arngut para ken takarau kam judon kata ka jing sup takarau ko to sngi ba ka kandu bad uru hanta restoran nam karan ka jing clash la bandei ba ki don dau ken te kum ta kala stang mat perkhat na ka banta jong udi ken te hangta hiru ka kim kala ya thu ka ang ba haki parman shwa am karan kata ko ka por ba ka sakit nam te anda ba kala sakit nam te anda kala poi kata ko ka jaka kala i ba don to wi khna ken atau khna ula bandei udi ken bayarap ya ka namar balai ba kan mau ken ya kadur kadar hukum bau serim te bar uniu beriu tang bakam dala bahan kan mau ken jen re hang ne per upa uang ba ngaru ngam natip ba sephang ngata ka jinglong jing im jong u yang bat u lima ki permensyua namar ba ngaru ngam tadon ba ken hasnong athau te ngam natip ba ken te maka pat ka ong ba le se utau beriu ba kawat ka jing im jengka la bandai uli ken namar ba nadu kata ka por ba utau khna bayarap ya ka am kadon ba kata ka jing sngo ka ba ka kwa bet ban aingu kin yu ya kata ka jing pelaj im jeng u na kata ka jing sakit nap ken namar ba utau briwam ula pelaj im ya kana ka jing yap ken
bat kadawat hiru yo to breu ke jing jangka lada ka yasem te ka kwa ken ban ya keren bat u ken te hangta kala sungthu bala bande udi ken te anda ba kala sedang ban sungthu ba ula bande uli ma ba pala yemi kana kata ka jing yap te anda ba kala lej ban mut ban rush pa office jing u na jingai kala pet yo ba udan pa office te kala sedang ban rumon ken na jingai te anda ba kala ru pa office jing uru te kala le bah ken yo baru kala keren ka bajajai te nrei uli pat marwai ne ula kamen kin ong ba kene ke bru ko le bahai ngam ta sngi namar badai ba ngalapun kungu kenya kamenin ke ba ka ong ngam ngala le baru ngala admit yala de ba ngalong ubru ba duna ma kata ka admit kalong ba ukam hiru yala de ba udai ubru ba long bom dai ubru ba badap babiang ru kata kin nong don kita jing duna kin temu ula sngo khalo ya kata kin rei tip ya jing siapat ten rei hadin pan anda haba ka kim kale kendu bat u yugen bat uli te kala kali ken u ba kadon kata ki insiden dan ta jingjia permensyua ba udon utau khana hakapor ba ka syakit nam uladon lepa hapo jong kata ying bat ru hadin kata pan kata jingjia long ba utau khana hiru ba pelaj em ya kate la pandai ma uma dan dai hang ni pan uli ong ka ba mde manga la bandai un man jenga ken bat mde manga ba syakit nam ndre ude un man jenga tanda ba kala tip ya kata am kala ngomong dan ka ong ba kumno ngas ngau badai ma phi temu par ong em de manga deun manjenga te anda ba kala tibe kata ka ngau si king ka ong ba ni ngamot badai ma phi ta ka dau te kala ngau sakama king kata ka jing im jengka bat anda ba kala keren rubat ka GR ko ong ta king ka ong ba ngas ngau ka kum kata ka jing ong ki briu te la bandai u hiang king no morfios bat anda ba kala wat internet ru ka syam kum ba ka khubar ka ong ta king te kum ba ka kim kala tip ya kata ka jing sya ba kala ilum na kita ki briu ba udai u hiang ba plai im ya ka na kata ka jing yap te makar ko las ngongu te kum ta kala kwa ban yakendu ba hyang te ta jing yakendu jongki te hang neu hyang lo ong ba de na kadau ba syai hau tau para jong ukin bade uli kin ta kadau sa syakit nam kadau syai kemon nam syakit nam ra kita ibreu te anda haba ka kim kali asngau ya kata kelas ngau sen e kin yo hyang baru kelas dang ban tharai sneu kin ya uli kin te kata ka por pali i ba uli udang i ki ba kidang yong kai arngon te karbau dang pen krakta ikam sim ju te usngau ba ka bahaban leit no nang ta te hadin ka jingleit no jung la le syong po office jung la perkhat ken bar la ong batoh aingo yu belei ba ka kim kala ya kendu ba tau khna ba kala wat nadu ba min shua ma tau briu ken na bandong ba kala kwa ni kendu masya te menta te kala ya kendu ba te ka biang e ken ba belei la penya poi ki kumba argon ken te nrei hadin pali i ba ka kim kala posh ko office jong uli ken te namar ba ka kwa ban pendep organik te ki kam ken janda haba kala khanrai kita ki file ma te kita ki file ki badai kumba khandai snamen shwa ki don kita ki brew ki ba apply kata kam haba makaru ka apply langgen janda haba kala check kita ki file am kaya i ba na padeng jong kita ki aplikan lane kita ki nong apply kam am ki ba biang sudah ken ki ba phlop tam dai maka tang ba le i ba uli udang select ya ka ken wala da ka phlop bro janda haba kala i kata kala klikin hudi balai ba select ya ka te nagamanta jong ta kam haba maka ba phlop tam ten rei uli ong ba ngatip ken ba la dang salak ipi phinla ban khamle khamba ken nganom pet de ki mak sing phi ngapet ya jing long jong phi ken ba ngatip ba phinla ban le ba namanta ka office jingi namta company jingi ta ka raw salak khanang ipi ten rei kim kam nge ya kata kala kli u na ka ekin ka daw ka ba shisha te mo uru ong ngala ong ngi phi tang ba ngan ong ipi parlok ka jing shisha hangni uli udang puri ken baru ya kata ka jing shisha tong ini pe shakhman kumno ba ka story ka batai ken te kumbala sai le i ba uyang la phone ya ka kem ba ukwa ban ya bam ja ya di shalang bat ka shiteng sngi ken te makaru anda ba kle asngau ya ka phone call te ka kwa sha ban le kendu bud ken namar ba kala don ka jing tharang ma te ka haban le pan shuti ken nau bos jang ka ba deuli te uli ru lada airu kamlong lada airu bisni bakan le kendu ba to bri tu ma ha ka ba khadu te ailat ken ya ka te ha ka jing le kendu jang ka ba hyang ten rei narut pan uni uli ula ban swat ken namar ba umla sya ken ti anda ba kilami na dukan ru kile iba udan hangne ken ula ap yaki ti hangne pan uli ula ong ken ha ka kim ba umde kamde ma ban yai lang than ba hyang namar ba kambha ken te maka pat ka ong ba kumno kambha ba ula dei porlok ba ka sngu i na du ba bakidang yarit ken ten rei hangta hiru u lima ula ong haka ba andai ban le syang no apa kali jung u khanang makin late no se jing tre ken bat hakata ka por pan uli bat huyang kidang ya keren ken te hangne pat huyang ong ba pen ka kim gade ka secretary jong phi bat ru
ke ba phis ngau ya ka re ke ba phis ngau hi marwei hanrei ba ka kim pat kam don jing ngau te phi ka don jing ngau ya nga ken pe na du barang rit ka kim kala wat ya nga hanrei manta kala shem te manta kala kaman ken te balai phidang ya le mo bat nga don shu jing le ailat ken ba kan it hok ya nga ken te ba khadu uli ros ngau thai ban ya ne te ulai le shang no akali ken bat anda ba la le phai pat hangne uli ulong ka ba ba pinchingan sha no yang ken namar ba umde ubriu ba ba ken te makaru ko ang ba ni ngas ngau thai pikran ya gaju shi gaju ken baru kala ang ba kala ngau ngia ken ban ngam yu te kumba shipang hiru le i ba ka kim kala le yakandu biang bar hyang baru kata ka jing pen khre jing ki kalang bakin le sya kata ka jaka kabala jia ken kata ka jing jia ka baki syakin nap ken khanang ban la ban kan mau shu ken ya kata ka bala adam te anda baki le syata le i ruba u likin ula poyat na kata ka jaka bat anda ba upak ulai i ba ka kim ga yadan lang bar hyang te ula tap ya ka khamat jong u likin khanang ban nom i khanang bom nom mong ken barhadin nang tapat anda baki la palat te ula peli ken ya ka khamat jong uli baru uli ulas ngau lengok balai bau pak ule kumta te kata ka po le i ba ka kim mbad yang kilaya kai arngot baru kilaya phliu jing ikin ya kata ka ke ba la jia ki pormen syama long kumba kisngot tanat ban ong ba ki atrai kam lang lani ki snok ti lang ban light na kata ka jing yap ken ten rei kat ba ki ya kren hang ne pat ka kim ka ong ngam das ngau kon mau ba ken ki pormen sywa namar balai ba ngadang long ngadang khna palat phikin bala kham he te mu uru ong ba mangaru ngam dala ba ken man kan mau te ke bala jia pat kalong ba hakata ka por ma kat ba kidang ya shongkai kidang ya muja te kala poi ka phone na uli ken bau ong ba ka kim kan hap an poi na wood shak office trai kam jangki ten rei ude yang hi balai bu ya ka bat anda ba uli lo ya em los ngong mong biang men sim ong ba adu menno nga ong i phi te kim phimdei ban ya lang that bu new briu namar ba nga thai ken ten rei ka kim ka ong ba balai ngam ya namar ba de porlok barim jenga baru kala khot yu opa ken namar ba tin korea am lada ong opa kemot baki briu ikhen special bahaya utala ne ta briu baki iet kadan kata ka jing ya jan gen te anda ba uli uli asngau ba khat opa yo yang te ula dumok baru la bisini do ta baru la mot ban kan ro yo ton men jengu te rei anda ba ka kim gale i ba kan poi si kanu ko bas new gen ma kata ka porti kalau ong no yo yang te ka bahaya u bom le no siyeng gen krang ba maka kan ye songkai khendiat bar uli ba de bor singka ba kin ye kren ki kam office te hadin ka kim kala le on yu sya kata ka dukan ngawai ma bakin ya bam ramen gen ya bam magi ma te anda ba kila ya bam magi te le i ba ula kham thanda khandiat uli kin te anda ba la ibu ya ka pat hangne ula karpat ya ka ba ka tre em ban ya det ban ma ban ya samla ban kumta kin ban ya tip ya jing long iwe ten re maka pat ka ong ba kam tre kin mar balai ba ula don hyang te mo uru ula ngap no ong ma to thaj hi ban pen bor phi namar ba kat ka bang ong phi kan taj be te makaru kal ong hi ba ka ga bang ale manga phi ru phi rong persya te mo uru ula ngap gen te kumba hadin siti oi pali i ba kata ka company jengki kala ailat e kita kinong trai bakin ya lek kai lek rong nin ma te gila ya poi kata ka jaka baru kim thmo hiru ba u liun poi te gila lek hiswa maki kin hakmat ten re hadin le i ba uli ru la poi te gila sngo dia kata ka dur dar jengki nomor baki thaj bok tau boss ma udon te kim yo ban lek lek lui kin ta ka jingim ten re mu paru ong ba pet manta ka jingim janga kala ngakwa ban long close ne ban ya jan ba phiki nong trai kum ta ngin ya enjoy lang ngin ya kane ka shuti ma te makiru kila pedang ya kata te kiri enjoy shisha ma la yi hang ne te hakata ka wi sngi la yi bakat baki dang ya kai te utos slap la jur te hang ne yakim bat uli kila ya islam baru kali yi ya kata ka thabawa ken ka ba hap hang ta te kala tinggen te kata ka jing ting jong ka ma upar la sai te kata chocolate baru la ai ken ya ka te anda ba ula ai chocolate ya ka kakan mau kenya ki pormen syua ba yang ai te ya kata chocolate hakapor ba kating ba te anda ba kala ba mi kata chocolate te kala ja no kata jing ting dei ba kata chocolate ka ba panja ka jing ting henrei kata ka jing ajing bam jing ya ka ba kan light ken na kata ka jing ting ban ong ba kan klet ken na kata ka jing ting ya kita ki kenyang ki sia ken ti hang ne kala modur ba kalau confuse ru hang ne ka ayu ma kene ka kim long ka kulmar ki ong ba ka jingle i kumbau de u li ken bale ma bale bahaya ka kata ka por i kumbau de mu tang ba kumno pat ka khubor ka ong bau de hyang te kum ta ka ngau kulmar tang ba ka ba khadu pat ka ong ba to ka supriang ba ya kata namar ba yala deru kam kan mau ken ya kita ki baladat te hadin kila ya kai hang ne ma anda ba larang slap ya hang ne ken kila ya thu ba ka ong ba kan mau men syua ba kata ka jaka ka ba nga syakit nap ba hyang ken
kidon sibun ba kita habawa kan te anda haba ngala shifting te hangni yang ulasai ya kata ka mau ya kata chocolate ulai hanga baru anda haba ngala bam ngaklet kan ya kita jingting baru ngilaya keman hang ta baru orngon te kumta manta kala ya shem baru tau bru mo kala tip bau de yang te ka kwa kan mandai siu ba kadon kata jing sengau ba kwa ban su keliang da ka ba ban ai min sim yu le ne ban ong ban ya don nang kat baru ka keman ge min sim jeng ka sengau long safe te ba don baru te hang ta hiru uli ulong haka ba to sengongu palak yu blei long ba bleu la pen yakendu biang ye phi ma baru tau breu ba phi la ap na du ko por ba phidang red ba phin yo ban yakendu te manta pele kendu te sengu palat namar bo bleu tip ye jing thrang ga don jim phi te hnrei hang ni ru ang ka ba wanam pet shu kin singa namar ba ting ting along ku mubiet ma karan ka por da phim don office kalang a pisang sngo kum bang along morwe ting ting shu kwa bet ban don hajan jing phi ngam tip na kai ka daw ta ka daw nga shulong ku mubiet ma ku mu ba anna ru tang bau ong ka wanam pet shu kin yanga bangalong kumta ti anda ba kali askau bau keren benyau kumta kelas ngsi mulung melatang ban le kum noi pat te hadin anda ba kila le phai no shiyeng te de mu hi balai bu yaka te hangni ka kim kala kali u ba ka to ka sngi ka por banginang ye shong po office phimut ban ong hanga tang ba kala ja kan san ka to ka por ba phi shu khanyat yanga shuki junga ka kin ka daw te ong bang i kum ba don khsoj ne don i ma tor ut ba pan pan thut yanga te nga kum khanyat kin te kala kali hu ma nak ka daw kin ba kawan penthut de ta kamarat kamreng yo tem paru ang ba ni ban ong ye virus ngau that yo fiting te kala kwa ban kali sha kin ban tim na kai ka daw tem pat haka ta jing bom kwa ban yuthu eka te ulas penting kin ka ong pet ka to ka khsut to pet to ka em to haka ta jing shifting jangka kala mare no ki te ula like me yuthu ye jing sha te hang ne kin ong ye phi ba uli buri ke ke ba hapo dunu jing u kin bom kwa ban pan pau kin te kumbala sai pali i ba uli ula khat sngam ha iya ka kim kin bakan wan se kata ka jimpen kre jung uga bolong special kin ba open kre bakin ya thang do lang kin ban ong ba ka dei ka barbecue session kin ka badai tang maka bad u kin ten rei anda ha ba ka kim kala wan hot kala rem stai ba tang ba dala poi par kata ka do ka ba thang la ing khong lut kin ti balai bom nang ban thang ru namar ba udai breu bom ju shet bom ju tiu bom ju nang hiru balai ki magi kam ying ta ka daw kin la ing khong lut ti hadin haba kimyo ban bam ne kata do ti hab ban order online yin do pizza bakin ya bam bakin ya enjoy ti kata por pak ru lemot ban ya keren kam bot uli tang ba anda ba uli i bakidang ya mujar ngon orgon ti ula i na kin ong ba ba ban penthut kin ya kite ki arngot ma ai bakin ya la comment kin kumala sai men step pali i ba uhyang ula ya thu ha ka kemi jung u ba ula ya shem ber kata khana ka baki ya ngat lang ha kata ka jing syakit nap kin bar kata ka khana ru ka badai ka kim kin menta janda ba ka kemi jung u kale sngaw kata ka sngaw mulung ken baru ka kwa ban kali susu naka kim ken ke bala jia ka por janda ba ka kemi jung yang kala khot ye kim te ka kim ru kale thu kat kum kata ka jing kat mau jung ka ong ba hot men shwa kata ka jing syakit nap jung ka kalong kum ni ken ba kala syatan ha kata ka breu ken baru andala poi ha po jung kata ka ying ba ka syatan ken te la don pau to khana baru tau de yang ken kat kum ha ka jing thmo ka jing mot jung ka te hnrei hakata pat ka jing syakit nap jengki pat long ba uhyang ulai rap kenya kaban pelaj bat hadin kata ka jing laj em jengki pat te ki laya soy kin lane ki laya kolar ba kin sai kendu pat hadin ken te hnrei ndu kata ka por pat kim shem lai kendu imat ba ki laya sa no shkiwi ki jaka ken te anda haba kata ka kemi jong hyang kale asngau kata ka skamulung kata ka story ba kata ka jing iet ma kata ka jing yarap pra khana kala don ken ha preng jengki baru hang ni ka kemi jong hyang kal ong banadu kata ka por kin kata ka jingjia ba uhyang baru ta u khun jeng ka we uli kin ma kam don shu ka jing yasuk yasan preng jengki ta raw kin ka kwa ban tip shu namar ba yo le se kala ban wan ra ye jing suk preng jengki dan rei ka kim pat ka ong balai na kata ngamla shu ban kan mau kin te hang ta hiru sipang u hyang la poi baru anda ba i ka kim te ula ong ka ba kata na man le ban ya di sha lane bam jamit lang badu ten rei maka pat ka ong ba kanam lai te mentaka sngi mar balai bala shai kan don kata ka sngi ban pli kin ya kalai beri jengki te kan hab bun kam kin te mo uru ong to in sayale hadin jong kata pat te maka ru ka ong tong isi pen ben te kumbala shai lai i ba kala de kata ka sngi ban pli kata kalai beri jengki baru hangni u li u lai ngu yu balai namar ba kata ka jing don rangkat jong ka kim hakata company jengki kala pen kiu sha kan company jengki baru Lero ya kata ka jing trace tom jongka te makaru kelas ngo komen ken ya kata ka jing ajing ro jungu te anda ladap nang tapat ka kim kala ya keren ban hyang nagawan taban
ai jing mon yu ulane kumno bakas ngau phang kata baun ai kata ka jingkren syakita gibriu kumbau de tau gaskin te makaru anda bakala pule kata ka kot ka bau tho te ka ong ba ka biang hi te anda bakala mon ban phat nang ta ulabat nak ti jengka te namar bakala kham slem te hangne pot u uli ken ulamon ban lek pet kenya ka te anda ba ula poi yu i ba u yang urang bat nak ti jengka te usngongya ban yu i kita am te ula phat na ken te hang ta wut iru ka kim kalami sebar bar kala pas ngothu yu baru kata ka por umla kim pas ngothu te hadin anda la wai kata ka program jengki te uli hi balai bu ya ka sing jengka bat hang ni ru ka kim kale thu u ka ang ba kam don jing sngai e ru yo ton man jung ma yo to yang ha u bat nak ti jengka tang ba kam dei ka jing kwa jengka te hang ni ru uli ula ong ka to kat ke ba phi ong te nga haban ngen haban ko ngo iru baru ngasania e phi te hang ta hiru ka kim kalong ha uba kam don jing sngaw ma yo yang kum ba ko ong mene baru ka ie ju ken te anda ha ba kal ong kum ta te mo uru la kaman ken baru ha ta ka por ula kedup ken ka baru ul sngaw tengan ke sim ju baru hang ne hiru ka kim kalong ha uba imat ba kata ka jing yu i pau ju ye ta ki suit i krei ta ki ki rat ki mereng yo le se dei kata ka bala jia ki por men shwa ken ta ka dau ka sakta yu rei hang ne pot u liu ong ba em kata ka bala jia men shwa kadai hapreng jongka ken bab tau man ju rem dem u kata ka bau yo i kita ki bas new te kadai bet ke ba da ka wei ken kam dei kata ma jang ne hiru ni na smok thu ba uli udang buri ken ye ke bala jia ken ti kumbala shai pat le i ba ka kim kala le kendu bat hyang ken bat hang ne kala ong ken hau hyang ba maka kam don jing sngaw e shu ken yu baru kala don dau tawai buriu ba ke e jing ba ka sngaw tanan baka yaiwat nadu baka nang red ken bat hang ni ru kala kali ken hau yang ba ma ukan mau ne em ya kita kipor ki ba men syate ki kata ka jingjia ma u ba ong ba kan mau e hiru tang khendiat te hang ne ken kala sngablong ko ong ba lada jin ba kata ka jingjia kala je syama ba udai ma u te ula dei ban kan mau kata story le ne ke khendiat kumba ka makaru kadang kan mau ken ten rei ma upat ulang balang ben kan mau hiru ki ulang keli pen panaka takadau ken kam dala syuk ban ngat kin ba udai u hyang ken bodai to khna ba pla yem yaka de kum ta anda la de hiyeng pat hang ne ken kala kali ma na pedeng jung ini ki artali ki dor kala kali mono badai u hyang mono ken badai u liken te mo u la pan i ba utoken u bana kaliang kamon udai u liken ban na kaliang kadiang pat udai u hyang ma te anda haba kala yo i kata am ka perkhat ba kala dei sya ba udai uliken utau ba plai imeka namar ba utau khna bana kalian kamon ukham yasrim bat kata ka do jong uliken anda bala he te gumbala sha janmet palai i ba ka kim gala lai shaka jaka sa jong uliken ba ka mod banya kren kam kren jam tang ba kata ka por ga i ya kita jing mong ha ki kijat jong uken ba hang ne ka sasdang ban song thu ba udai bet uliken utau bala sha kit nap lang bat ka bala sha le benken ha kita ki dusmon dan ti ibriu tang ba uli par buri betken te hara jing buri jung u kas ngosi ken namar ba utau briwam ka ba buri yo le sedan ka ka ba ukwa na ban ta jong jing ba ken bat hang neru kas ngothu ba iman ba uli la buri e kita ki jing mong hadu ba marwai te u hab ban kit takadau ka kapang ngi men sim jong ka te harian andala ya shongkai hang tapat hang ne uli ula kren da ka ba jai u ong ka ba ukwa ban ye kendu ba kita ba hing sam jong ka ban ye thu i kata ka jing de jong ki mo la ne la ban ong ka relationship jong ki ken hakta hiru ka por i ba kita ki bahing jong ka kim mo kila ya kol ya ka ba kadon sino te makaru ka ong ba kadon hing jong bor jong ka ken te kila ong ka ba kan dei ban phai she yeng ken ban yo ban ya ka ban ya sngau halang te makaru ka ong ga biang ken te anda ba u liu la bu ya ka te ul ong ka ba la shai te ngin ya le ban ya di sha bam ja jamin lang ban u ken te makapat ka ong ba kam lai kin la shai namar ba hab le she yeng ken te mo uru ong ba ka bhaw ngin ye leit langgan ban pani thu no yaki kimi ki pa jongka lane yakita ki man gi para jongka ma shphanga ta jeng dei jongki te makaru kala kamen gen anda ba kala leit sita te le iru ba uli ula lekin ten rei kita ki bahing jongka kimam kim dap deng gen yu nomar balai ba ula standard gen ten rei ke bala jia ba kim khmi lenti ba uli ula ban long ko malong maki te anda ba kila ba me di ru mo uru la bam lang la di lang ula paria ken yaki badanda ba kila trei satasha kapero jong kima kadon ngata kalang kha jong kima lumala te mo uru ula simlang yu mo khiu la trei ula kta batru umnang tangba ule betkin ban pen iba mo uru ukloi ken ban trei
nakabanta jong jing bhala ne ban ong ban long kumu taw nong kendong gen ti anda ba kile I kata jing long jen sur jung wam kile itanat yu baru kila selamat paria gen namar ba kinong kendong am ki kham long ayu ye kinong sor khandiat namar ba kinong sor ki kham long le standard ki kham ting gen ban ong ban le jan ma yo le se kita kinong sor ki kentaj ane ki patiau gen ki ten re anda ba kila pet ya kata jing long jong li ba ulong kum ma ki khen ki yam te kila ya smotanat gen yu te kum ta kila sedang ban pediang yu syakata golong ying jongki te kata kapor hiru lo ye I ba ka kami jong u li le ne kami jong yang kala thu ke nyo yang ka ong ba utaw ba syakit nam uba syak le ben baru badan lang bat ke kim ude u li ken bat ondei ma u ken te ma uru anda ba lo ya smau ya kata ula pediang ya kata ka jing ong ka kami jong u baru ula smau thu ba kala dei ban ya thu ya ka kim bat ya u li ru ya kata ka jing jia te kata kapor li I ba kakim ganang don hakata ka show ken bakiwan kita ki magician ginong le jadu ginong le ki ma hong to te hakata ka por uyang ruk la poi bar le thu yaka shaphang kita ki jingjia ken hakata ba menshwa ba udai uli ken ubaya don lang bat ka te hakata ka por kata kanong le magician ma kala riam ya kata ka jingriam ka ba ka kan mau ki por menshwa ya kata ka jingjia te kumta kala du no ka jing sung thu bri jong ka kala kalon ken bat hangta wood hiru uliu lalej banyarap ya ka baru la khanyat no yo yang gen te hang ta hiru ilai I ya kata flashback la ne ya kata ka jingjia ka bala jia ki pormen shwa bakum no uli usha kidnap bakum no hiru ka kim ka sha kidnap ma te ga jing sha kidnap jong ka kim ka long kum ne ken ba maka ka thia ha kata ka we ga met ken ba kata ka kami jong ka kala khlat ma te siteng met pat kami I ba ka kami jong ka kan wan shu te ga lang apisa ken baki khana barit kim tip ken ba ki briu ba ki la yam kamot bet ba kanang wan phai biang kina ka jing yap aka kamot ba ka jing yap ka dei bet tang ka jing yo thia la ne ka ba ong ba ka shule man le ken te kala le wat ya ka kami jong ka sabar te kata ka briu pat kala yo kem no ya ka te kumbala ong men ne mo ba uli usya kidnap kata ka briu dei namar ba udai huyang ken ba I yu ha jing sha men ne ngi ong ba ka story dei uli ba I yu huyang tang ba uli buri no ken ja kata dei ka jing sha dei huyang ken ba I yu ba usap marwe kata jing nanti ta ka usak sya kidnap kata ka briu te anda habala kidnap ya ka kim te kata ka beri kolej ra syakata ka jaka ba uli ula syate telai lepa ki kejat jeng te anda la poi hangta te ka kim kala ong ba long ne am te telai lang yang ana kejat ngi internet te kata ka beri ru kala te ke nyaka te ndre kata ka puar pan uli ula ong hakama ka kim ong ba ka jing bit jung phi ba phiwan sene mo phiwan sene ka jaka ka bas new ken te anda ba ula ong kum ta te kala ting ken tanda ba kala shifting kala I sakita kita bawa long ba kanang ting susu te ula ai no akara kata chocolate kin baranda ba ula ai kata chocolate te kala ja kin kata jing ting jongka te anda la poi hang ta kata ka briu kala mon ban penyap iki bara orngon te kala ya thu ken ki bara orngon ka ong ba te na ka daw jong tengah jonga sakit nap ya phi bau tok tengah jonga am kwa ban ai khon kin yanga ule ben le kho yanga te hajaka bau nya song ban nga uphet te ta ka daw ken kidnap ya phi ban kaput ya phi ken ten rei hang ta uli ula kham start ken ula ong haka ba man toy yu ma phi kaput ya ki khana ki bom tip ai bam dei hiru mangi bale e phi kata ha jing sha phi dang la ban im ya jing im ka ba ban klet no ken yu briu mo phi dang la te ban le ba ka jing im jong phi dang la ban yu briu ru te anda ba kala sha snang gen hau to khana ka don ka jing pendrem haka te kumta kala phasi no ya le de ken te anda ba kata ka briu kala phasi khamat jong u te kumu khana ban yu I ka jing yap kata karta long ka ta ken yu te kala tre kata ka trauma ken kon mau ba skwe ru don jing mong ya tau men jong u ma te kata ken kanang kata ken yu te hadin jong kita egi boro te teng kawan hi kata ka jing shifting yu ken kon mau te hadin anda ba la kham khia te kila lekin sha kata ka jaka ban lek pet ken baru anda ba lek pet ukan mau no e ka kim ken ukan mau kata ka jing kula ru jing ki ban ong ba kin ya kendu bet ken ten rei mantap syam shu ken bat ka lanem yo kendu shu te la ling apisau perkhat ken ba ka don shino ken nomor ba ula sedang bat perkhat na manta ka jing bhajang ka ten rei hadin ka to ken snam pat ma laki snam ki ba kham jrong la ban ong ba ka kim ka lawan ban wat kam ha kata ka company jung u panda ha ba lu I ka kerteng jong ka bat kata ka jat jong ka but ula ai ka kata kam nomor balai ba ula le ba kum ne kalong ba lada ula ban le bahaya ka khanang ba kan klet ya kita ki jingjia ki ba men shwa ki balong ki ba shirkhai ban yu I ka jingyap
te lada ki breu ki sim jing ya jing jar ka jing im jung ki lada kim yo ya kata ka jing im go ba biang am kan trai ka jing pang kan trai ka jing kan mau ya kata ka jing ja ba ka ba min shwa kila ru ban yap te kata ka depression ne kata ka anxiety le na ban ong la khasi ka jing khuslai na mar ya la de ru sngo thu ba umpat like in na kata ta ka dau da ka ba yo ban yarap ya ka am ma uru sngo kum ba lai lu lang gen ten reu kham ya thu pat ha ka kim gen ya kata ka jing le jing u kwa ban buri khanang ba kanam kan mau ken yagi por min shwa ta ka dau anda ha ba ka kim kalamut ban mi na ka company jing u khanglat ya ka u ong kum ne kum tai baru nari uyarap kenya ka kanang bakan sengau tengan kenya atau company jungu ot iya i bauli udai balong komik ma usarong mutlab u lek bahabriu perkhat yang datang ba anoi phi pop mesim jungu udan hi ke jing ba ken ba perkhat na banta jongka dan rai kam tip kenya kata bara kata ka poru le i ba udai uli ken ba apa hospital iya ka kim barula sengsi ula khuslai ken na banta jongka ba kangat ben i kita ginam sneu ki ba sengsi ma tambon le kumno te shipang le i bau yang la poi waranda bau la poi te uli la le kren be u dai ra ku ong ba wan pan thut shu e ka kim gen den rei hang ne pot u yang long u bau umut ban wan ban ya thu u ya ga jing sisa ken bau ta u khna ba sakit nam de ma u ken om dei ken yang te rei hang ne ru yang la ong ba ngamot ban wan pan map ki bala ja ken baru la kren ga ja ong map se mo yang para be it namar ba larang tip mangaru ya kajing sisa ngala dei ban ong ba mangaru ba baklate baru hangne kin yang long u balei ma ba phiburi barok sikatai kini kijing jia kajing im jong phi na ka egin kadau phimut bangim it se phi te anda ha ba uli asngau ya ta kajing kren it jong ton man jong u kelas dang bandung kin u baru lasong perkhat hangne maroi te hadin anda ha ba le pet ya ka kim loi i ba kala kham khlan te hang tau la kaman kin baru hangne ka kim kala ong u ba balai phiburi ekti jing ja baro ki por men shwate balai phim yathu yanga ken namar ba hak kata por ka kim galatip ek jing sisa badai mau ken ten rei hangne pot u liu long haka ba namar bang ie ki nyapi baru bangam kwa heru ba phingat lang kata ka jing sngopsi ane kata ka struggle ane kata ka jing khuslai kumbangat manga ken ngam kwa ban ai lang shpite namar ba philong tolot ken ma phiru tadau ngayala bet ban ba ban kid i helade ten rei anda ba long kum ta ka kim ka ong ba ala kular am bangin ya kenduk lang hadin tada jaka ike eru ngin hap anya lang ten rei uli ula ong ba kwa pade ban long kumta te makaru kelas ngau panggam sim jengka te ong hakar to kam de shu ban kan mau ike baro manta long ba ule suk ru baru tau para to men jengu te kam de shu ban perkhat ike wala don ta jing suk men sim uru te anda ba kala kham khlain te ka ong ba ka kwa ban lek traino ken ten rei mu padu ong ba ka bahaba kan syong raswa ken namar ba kadang sukhi na ta jing pang ten rei kam tre kalai tre be te ula perkhat be ban perkhat ba kumno ban le khanang bakan syong that nga jing tre te kum tau la pha yaki bakin dai sekata ga jaka ban khemman ken la pha lut yaki te nong tre jong u te anda la poi sekata jaka khemman te kila ya kemen kire sngoba baru hang tau li ula ais don ki yak shuti ha ta ka sngi ken khanang bakin ya syong ja that no bat kita kinong tre ru kila rango ken kata jing long jong uli ka kala syukla bet mo nakapor syakapor ken te kum taru ki ong ba to ka biang kadau kala kumne te kan sakiu bahakin kata company jongki te herin jong kita ki eke baro la ye ba ka jing im jong ka kim bar uli kala yat bed baru nadu ta kapor yang ru klam penthut shu yaki namar ba balai ba ulas ngothu baru latip jing sha baru ulas dang ban ie yau tau para jong baru kata ka jing ya kren jongki kata ka jing ya penbed kata ka jing ya ngothu jing bon hang ta heru ba u tau men jong u ulas dang ban yam lo pan map sisa ken atau para jung uba udai mau ken bai atau para jung u bapoi se kata ka jing sakit nam ken baru lapan map sya nadu ka donot baru lapan map no try ma no bulai ong ba barok kini ki jing le jonga ki long ki ba bakla ken bulai ula bisar ken janga tang ba hang ne pod uli ong uba kam le ma kumba bulai ong bangi hapan map ken ya kita ki para ken man jungi kumba nyop hosen kin nyong ngi hapan map kum tangi ne ban map ken kumba ka tien jong bulai ko ong ba to pin map kita gi bale snew yi phima hakata jing duai tengin hapan map kin khamta ma philei phide man janga ngandei ban map kin phi ngandei ban iet kin te anda haba u tau yang ula yasngau kata udas ngok man e sha kin namar ba ulas ngothu ba uneu para jung ulama mi una ru kadonon te ke pat ka barang sa kalong ba uli u hap man lek pan iya ka kim no kpa jang kau ba e donot ba e rang namar ba ki bru nong kandong ki batrai stom am ki kham long e kadonon jong kiru
te uliru da jing silur la lek ken baru anda bau la lek ului ipan ban bau kupa jong ka kim udang don po hospital te anda bau le krem to kupa la pendom ken yo liu ang ba mi kop ri phi phin ye song kha ba khon jang phila ban ra mo khiu te uli baru ang bangala kiuding bat ang kiuding dang amla re te hang tau to kupa jong ka ang ba phim pat bit re ban ye song ba khon jang te hang tau liru la phet gin dan dalami nang ta pat ka kim ka le kren gen ba kupa jang ka ang kom no phi kren ye u kum to ma te ne kupa jang ka baru ang ba nga su kwa ken ban tes kai ma la dei persa jang ate ma su thu ken te hadin pat dai ipan ban ba uli ba to kupa jang ka kila ya kendu ha ka ba sop ken kila ya kren sipang jong kata te ha kata ka jing ya di ya bam jeng ki kila ya kemen kila ya muja bat hang ta hiru uni kupa jong ka kim ma ula ang persana ken ya uli ken bat hang ta kila ya kemen bat anda ba kila i ba to kupa jong ka ula pediang ken ya uli ba ulong kum uta u persama te makar ula skang kemen ken ti hadin ta anda ba uli ula ya shangkai wat ka kim te ula ong ken ka ba uiet ya kana du kadon jeng ken te makaro kelas ngokumen haru kata-kata te kumala syai pali i ba hangni uli bar utau men jeng ma huyang kila ya keren ken te hangni ke jing keren ru kalong ba huyang hi ba kwa an keren ya to para jeng ong pe i ula keren ke jing i chen ma ong ba pidon kam na ban kelina udwud ken iya ka kim ken yo le se ka slam ken te hangni pot uli ong ba kala dei hi ti hangne ken ulapan jing mun auton man ju wang kumno ken ngan persia ka kumno ngan kren namar ngam sngonang ti hangne pad u yang ulang ba ada pi si saya ka pimde ban sngodon jing e ken namar balai ba ka jing e ka long hi ken namar ba bleu ai ken yangi ken jing e bangin e ma piru pile ke e ga ba pi sngaw no ko donor ken wat om pet ya ka standard ane wat om pet ya ka ta ba pi pet ni ki bru le bet ke e ga ba mi na donor jing pi ken ti anda ba lu ya sngaw ka taul ai ngo ken yo ne man ju ong khuble sibon ken ti hakata hi ke janmen da i ba uli la pan khre ken ya kata jaka baru labu da kita ki lights no kita ki jing shai ba kan poi se kata jaka ba mu pan khre ti hata halan tiru labu ya ta chocolate man kan mau ken ha ka por man shwa por ba ka kim kadang ting ba ma te ula ada chocolate baru kala yo ya kata jing tengan men sim namar ba kapan kan mau ya kata jing don kat jong u libat ka ken ti anda la poi kata jaka tiang ni uli ula ai kai kata sati bat kumba da kita yoi kimpan slam shu baru kala poi kata sngi baki ate ktin baru kila ya poi shu buram te parlok ki fans bi ngila poi shu bakut jong kane ka stiris mentaga sngi ngangat kala ai ya phi ka jing hun ya ka jing suk baru ka jing keman ka jing kerman ma resipi ya jing e kum gini ki aktor ki aktras sangne saya ine bet don bet ka jinget bala phi ya ka hok uble yalam mi phi shakata hi ka thong ya sha bet wat nom shim kuput kumba shim ngatu ka bru ka basniu ma Henry ya sha baru pet bet shak e ke bau bleu la ban le ke ba hatam nam ta jong phi te khublei shibun phila long sha ki bala e terpeng ki ba e jingmuj perkhat ki ba e sha kata ka jing ya sha jong phi ba phila pet sendon hadu bakut jong kani series kala jrom hi tang banganget kala penhun ni phi to ni kundu pat sah ka we pat ke video lan ki video ki ban sawan khublei shibun khublei shi jarngu ka burom shop try jisu ma khublei shibun